Kublai pi barok yang sengau bahai pi sya kani ketuk kubor jungi mentaka janmit hasyam nya sedang nyepek chwa yakimat ki bekongsan. Sakhi ki artli ki yang dorbar ya ki jingthut ki bami alor ki jingkentho Rahul Gandhi ya ka sinchar pajba kamat alor ka kunhun adni bat ki kiwei. Ai jing iro menteri rang badu ya ki nong tre ka kot ka khia alor ka jingtre shitom ban penlong ya ki India ka bakhia karat. Wanra ka sarkar ya ka bil Lok Sabha ban penklan bor ya ki commander jongki lightly ki knat yadari. Bat hadu ka spotrik uyayong ai por ka sarkar ya ka HPC ban ai juba. Ki khabar ki babnya. Ki artli ki yang dorbar ka parlimen hne ka sngi ki layai beteng ban sakhi ya ka jingthut. Ki belami halor ka jingkentho Rahul Gandhi ya ka sanchar pajba kamat halor ka kinhun adni lambat kiwe ka Lok Sabha bat Rajya Sabha ki la sha pensange no hado arbaji minsngi haba phai ka Lok Sabha ka bala shong hne ka step ki MP ka TMC ki la yalum ha ka jaka pedeng jong ki yang dorbar ki la ka ya ki sintur jong ki da ki janyong ha ka jo ka por ki dukhat ka Congress DMK lambat kiwe ki dukhat jong ka yang persha Kila yelum lang haka jaka pedeng jong ke yang dorbar halor kamat by day batu adani. Hakawai kaliang kidukot kaliang sinsyar kila sedang banyak perta haringkat ke jingdawa pan maap na Ugandi. Kumju abapai syaka Raja Sabha la saki ya kiba kumkiju ki jingja. Usyong kenor ujak rib dangkar la kerpat ya kidukot panlong kiba jai hapo ki yang dorbar henrei ke jingya perta kala yai beteng. Haka jing rakhe ya ka National Vaccination Day. Menteri rang badu kari Narendra Modi. Hakasngi palai ula ai jingero ya baro ki nong tre ka kot ka khia alor ka jing tre shitom jongki. Ban pinlong ya ke India ka bakhia kran. Haba jubab ya ki jing tho ha ki rensan lat pathai kubor da menteri ka tanat ka kot ka khia ka sarkar pedeng u Dr. Mansukh Mandavia. Modi ula pinkan mau ya ka jing minot ha ka bantai ya ke India ka bakhot bakhia bat ya ki sinjam ba ka India kla shimban ai dawai tika ya ki patba. Haka jing tho jong u Dr. Mandavia ula ong ba kari barok kawai ka ai buram ya ka jing 3 minot jong ki nong 3 bahak mat jong ka kot ka khia ban penti kenai ki jing ai dawai tika jong man la iwei pa iwei khna ula ong ba ka India ka lakiu shi kat dai haka ban kentiu haka jing ai inject na kapor leng ba ki kalaba per jong ka mission Indra Dhanush ka sarkar kala wanra ya ka Inter Services Organizations Command Control and Discipline Bill arajar arpulai halok sabha ban penklan bor ya ki commander jong ki lightly ki tanat yadari katei ka bill kalatmu ban penkup bor ya u commander in chief ne officer in command jong ki Inter Services Organization habai dei bat ki nong trei na ka benta ban pintebit pinbiang bat ban pindep hok ya laki kamram u menteri khna ka tanat ki kam yadari u Ajay Bhatt ulawan ra ya katay kabil. Usimbut menteri rang ba ka jala uba snyo balangdhar hne kasngi. Habakren cikilat patai khubor ulaong ba ka sarkar kala aipor hadu ka spautrik uyayong ya ka harjan panchayat committee ke HPC banjubab halor kamat by day bat ka jingpin kenria ya ka harjan colony. Bat hadin kani ka sarkar kan sa shim ya ka takarai. Kuman cukudaw hang ni kaying bishar ka badon buram. Jong ka jala kala dep ban patha ya ka sarkar ban pinbej no kloy ya kamat halor jong ka harjan colony. Sometimes food step in, so you never know, no? What about the demands? No demand. That's why you know very well the demand. The same demand they demand. They want to give a new place for them. That the government's ready for that. If the demand is genuine, government will okay with that. And if the demand is not genuine, so we'll just keep discussing. But we'll try to solve it at the earliest possible. Menteri Katanat Pule Puthi urakam is sangma. Hinin kasngi ulaong ba ka sarkar jala kadang up ya ka installment ka baar ban pelat da ka sarkar pedeng. Na kabenta ban siu ya ka tulop jong kinohikai SSA hapo jong ka jala. Usangma ulaong ba usimbut menteri rang ba ka jala ba prestun tinsong ulalum jingelang bat ka kinhun Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan Schools Association. Ulaong ba ha ka jingelang layakren sani ba halor ki katu ka ni kimat bla pinsngau da ka kinhun ba kintop ya ka jing pelat jong ka tulop bat ki area basa teng jongki hadien jong kajingilang u president ka MSSASA uba Aristotle si Rimbai ula pentip ba ka kinhun kala kerpat ya ka sarkar jala ban wanra shu ka mangtingka
na kebenta ke SSA haus nemang tingka bementa arjar arplai arajar arpsau ban kemi benya alor ke jingbam siu biang por ya ketulop syah kinong hikai. No, they issue mostly for regular release of the salary and pending area, all these things. So we have told them that we are on job. I think we are trying our best to sort it out the issue for the last 2 months only, because we have clear up to the month of December. We are awaited the ministry to release, and next 15 days I think we'll come to know. I think we are expecting soon to release the second installment from the ministry within this month. Ka National Institute of Fashion Technology Shillong kalapenlong ya ka craft bazar ka ba arsngi ha NIFT campus ha Sauli Maupan. Hadin ka jingyok mensiem na ka Swadeshi movement jong ukpa ka jat benre u MK Gandhi. Ka program kalapen inam ya ki babun jat ki jing tanjan bat ki jing tan kti na keleng ki tan chtai lami ngi jong kari. Kidan kumbakat Saudi ki dukan ki balapen yeng bat pen inam bat di ki tiar kitar jong arpu arngut ki nong shna bat ki nong tanjan na Assam na Manipur, na Nagaland, na Arunachal Pradesh, Assam, bat na Meghalaya. Kitiar ki belapan inam bat di ha katai kayo ki kentup ya ki tu ki basna na ki sit ki jingdang pen internet ki jan ki sentiu terkong ki kra kendau bat ki wei. Ha bakran nak ni kesngi uhaj dudung u director textiles and handicraft ka sarkar jong ka Arunachal Pradesh uloong ba ka jala Arunachal Pradesh kala persang bandon ya katu kat ni ki kam badang shen ula IT ya ka jing terwa banya trailang bat ka NIFT Shillong. Bat lada ka sarkar ka menjur en sa penlong ya ka program bat ka ni ka Shilem ai jing hikai. Artisans individually or whoever artisans, it is combined with their design. It is combined with their traditional. That is some diversification, some diverse product with the motive of the traditional touch of the tribe. Then only we can have the product, more product, we can have the other product in the common market. Mentapan impet ya kajinong jaman ka Simring ha Shillong. Kajing sit kalong arpoi .1 degree Celsius bat kajing krat kalong kendai degree Celsius. Kajing sam kawau kalong henru punyo nak sispa kapor mestap bat nyopo nak sispa kapor janmit. Kalak bendan kajing hapslap ka bamlumala hakikatu kaniki benta ha Shillong. Stasi sinpat ni penkemau BNP bayar kani ke kubar ke jongi, pila ban page ha keju kapor ha ke YouTube channel bat pila ban page ke kubar man la kasngi, ha ke Facebook ke Twitter bat ke Instagram jong ke DD News Shillong. Ha syaw ban ngin penkut ngin page biang sai sen yakimat ki bokong san. Saki ki artli gi indor bar ya ke jing tut ba mi alor ke jing kentho Rahul Gandhi ya ke sencha pat ba kamat alor ka kunhun adani bat kiwe. Ai jing ro menteri rang bakdu ya ki nong tre ka kwat ka khia halor ka jing tre shitam ban penlong ya ke India ka bakhia krat. Wanra ka sarkar ya ka bil halok sabha ban penklan bor ya ki commander jong ki lightly ki penat ya dari. Bat hadu ka spotrik uyayong ai por ka sarkar ya ka HPC ban ai jubat. Te perlo katung la poi syaka bekod jang kani ketuk bor jing imta ke janmit hadup na syam ngai pila syai ke singi ke blei pi baro. कर्तव्य निभाएं, समय पर अपना एडवांस टैक्स जमा कराएं, अपने सम्मान के लिए भी और राष्ट्र निर्माण के लिए भी। आपके एडवांस टैक्स से देश का आर्थिक और सामाजिक विकास हो रहा है। महिलाएं